Deitang nakadaw ka jing ya bishni ki kinsneu no yak kaba ngipen mi kuli pi bro perlok perjor kibjus ne penan pe yak kubor hagan ya chana dekne po perlok ngin ya pe katno usilong mil uyo ha ka shipnai lane katno ngut ki subscriber uyo ha ka shipnai katno view uyo ki view ha ka shipnai kene video tangkum ka information mo perlok omdei ka lane omdei banshim negative ya kane ka kubor ka banga permi namal hakini kisni deitang nakadaw ka jing ya bishni ki kinsneu no yak kaba ngipen mi lane ki kinsneu no yak kaba ngipen mi hakini ki ransam social media hente kumta knang ban ya shai lane ban ya tip lang kanno usilong mil ukharwo ka atyar uyo akshimnai mentang ine pe lane ine proof lengba kane ka social blip kane ka de ka apps ka om thok lane om le thok ek jingyo jogi ki youtuber lane ki reporter kanno ki yo akshimnai kap no ki kamai ha ka sisnem kini kis une up social blip ubu record ya ka jingyo jingem jong kini ki channel lane kini ki try channel kanno ki yo te perlok menta klem pen slam shu ekopor bakordor ka jongki menta tong ine pe no ya kini kinong ya kani gijing yo jongki den kong ya banle ha u krum hang nei nge ha ban tho social blend te menta ngin ha ban klik hang nei ba tho social blend menta ka lai lam shane te menta nga ha ban yon hok ti ba tho search te menta hang nei nge ha ban tho shlong mil SHILLONG shlong mil te menta klik hatu korwo ka atyar te menta ka lai lam shane te hap scroll shipo ma ushilong mil ukarwo ka atyar arderit shilong mil ushilong mil menta udon hadu kumban rew lak live nyaw hajar ka view ka buyo menta kale ka san pun rew million ki video ki buyo ki dei khat san hajar grid ha khat san tarik oktober hajar khat nyaw u hap ha grade b tikni mdon kam than ngin scroll shipo 4800 po tegane khatsan hajar ke uyo haki live post ni ki subscriber bat kane uyo khan rew million ki pe haki ni ki live post ni baladem tegane ri jingyo jungu hakashi banai saw hajar shispa hadu rew pusan hajar hakashi banai ban hakashi nem uyo san punyau hajar hadu khnai spa khalai hajar hakashi nem dementa ngin pe kanno uyo hakashi sngi ma ngin scroll kham shpa yakaba uyo men nin menta ngin lei hakani batha Sunday or Tuesday naman menta lei simbalang ngin pule ngin pe yakaba uyo men nin simba ar pe menin uyo hadu $1,000 hakashi sngi dementa ngin ya multiply katika 1,000 shispa into prapupra namar ka into prapupra katika bisa India dementa ngin kenno ya katika 1,000 shispa kanno kiyo hakashunai dementa le ka calculator ngin tho angne 1,000 shispa into prapupra kamut ba hakashibnai ka ushilong mil uyo hadu kumba lai lak rew pau hajar praspa hakashibnai mo kane katika prapupra hajar prapras tengka haka $1 kaya kaju prapupra tengka tetamne perlok kubesbun